Kini lang Sngi kabang aingo palat yo Blei. Bau Blei upenlang biang ia kini kepor bangan yo ban keren. Ia Ktien U Blei syaki sem. Bat syafi baro ibadan keleng ke Jaka kat kibagani ka channel Jingiasyllok. Nagani ke Jaka ngakwa banai ku Blei fikir pang sesisin pat. Ba pila ia ka ban yai snap bat ban yai pet ia gini ke jingkran. Ngasat ong berobor habang kren ke Ktien U Blei. Man nagapor ngasat ong ia gini ke Ktien. Bapin snap ha ia ke ega bang kren. Bat ngakwa rupin pet bagadan jingiday ni em naga Ktien U Blei. Ngam kwa pin snap ia ke Ktien U Blei tangan bapishu snau tenat snau ya ham. Lani bapin snap daga donut kaba pet hangne ngi bakla. Kataga de kaba bakla la dapi snap ke Ktien U Blei. Snap ia gani ke jingikai jangan mentaga Sngi. Daga donut manong try kren syanga. I men play ke donut jangan try ke jingmut je perkhat ke jing perkhat jangan barak away. Namar lada vio I banga kren naga Ktien U Blei. Ngakwa bapin klet no ye ki eki baro nget ye gani ke Ktien U Blei. Kataga lega banga juang barabar. Lada nga kren shabar naga Bible. Lada nga kren ka bamdana po ke Ktien U Blei kataga lega bakla. Bat ngakwa mentaga Sngi bangan kren ye gani ke jingkren. Kabanga ay kertengang ni kami ne em naga temple. Kataga lega jingkren kabanga don ban kren naga ni par. Hatok kadon ne em kabami naga temple. Kataga lega jingkren kabanga ay kertengang ni. Hatok kadon ne em kabami naga temple. Fi ngan sa puli fi naga Bible baling nga kren ni gani. Hot kani ka kawai na ki jingkren ka ba kraw palat aga Bible. Kabanga Jowai Bible study gani de ki benai apa ke Jingiaseng jingi. Henry na nga puli biang ni gani agani ki Sngi ngalap bagani ka Ktien ka don kami ngi mangan kren wat hangne ru hapo kani ka bangi ai kumne ban pelait lemani ka YouTube kanang ba baro ki besngap hinyo jingshai. Fi inda nga puli gani ka lunang nga Sohthri ba kani ka jing itho pao ka jong Ezekiel. Hagani ka kitab Ezekiel kung nang kabasapun niyo. Kadai ka vision ka kinjajing ito pao. Kaba ngalaban ang kadai ka ba kraw palat aga Bible. Kabadan ka jingmut ka ba jiliyaw hangne. Kabadan ka jing shy ki Nongrim nangne. Ya ka jing shakri playru kidai ka ba kraw. Bat ngakwa bapin snap ngan ay katukat ni kibalang tang ki Nongrim ngan namlaban keren bnia namar ngakren tang apa 10 minit. Ani ngan ay tang ki Nongrim kibadan kamalor jong kani ke jing ito pao ke jong Ezekiel ia ke temple. Fi kani kadai ke prophecy kadai ke kunja jing ito lupa. Kabau Blei ula keren lapao Ezekiel ia ke jinglong jong ke jing shakri Blei. Kumno ka deban nong ka jing shakri Blei. But habang ay kertengi gani ka jing kren jonga kami ne em naga temple lani hato kami ne em naga temple ngakwa bapin snap ba shuai ka bangina ya chikmat. Fi ngiyatip lot baro baka kadai ka jing yo brio. Lada dan kadan ke jingkyrkhu bat kan sayap lut barok. Kataka de ke Nongrim ke bangim lakyar. Fi ke kadai ke bau brio la klem ke Mdan bala ban laim laneban survive ladam dan Bat day na katagadaw ke kadai ke jingim ngan ong biang sisisin. Bat ladaki eki barok. Sngaba. Kideban kidan kaman kicit ika But ngakwa ngan pin fi hagani ka par yagani ka jingkren. Dakabangan ongkum ni naiwat yaka aka gaban rengat no. Walit wat yaka aka kabaturkong.
Wali yap wat ya ke eke bamla ban ai jing im pi. Wat ya ke badan jing im. Wat ya ke nama ke ke jing im. Lada pim dan bam pi dan dang dan jingkerman. Naga terdaw ha ke por nga kwa ngan peni fi naga Bible ngini keren ni ngini. Ngan puli khendiat nakalanang ko besar punyaw ngini puli lai tali gedekhat. Bat ngan sedang man keren ni ke jingkran. Singap ngan puri ko ang bat ulay lampat yang naga jingkang jong ke yeng kami ki ki lami no na po ka pelau jong ke yeng shamingi. Nama ke khmat ke yeng ke lalong shapang mingi bat kita ki ki le tu naspo nakaliang ka besakaman jong ke yeng ha ka bespo shati naga duan. Anakum tahu laya lami ngai gelenti jong ke kerdap ke besetai. Baru laya lami ngai barak saudang na gelenti sabar si ke kerdap ke besebar. Na gelenti jong ke kerdap ke bepai sepang mingi. Hakmi ki ki latuat na kaliang ke besakaman. Fikani ke day tang ke jing itu pau. Kabau Ezekiel uyoi ke ni ke temple. Bagami ko nang ni. Kabahaga Bible ke sigi ay kertangi ka ki ki bapenkia. The healing waters. Napipet yung ke jingjang ni. U Ezekiel uyoi bagani ke temple. Ngaklem yung iba batay iya ki meet, iya ki shuki, iya ki platform, iya ki pulpit kumangi ong. Ngaklem yung iyang ni ba u Ezekiel uyo iba u blei upen iya ka waypat upen tang iya ka duan. But nasyati siya jang ka duan. U Ezekiel uyo bakami ka ka bakusay. Fi kami ka ka bami na katuga Jaka. Ngakwa bapin yo iya ka jing shahay managasngi. Baka jingyo kajong Ezekiel ya kani vision. Kamday ka ba malumala? Kadan ka message? Kadan ka jinghikay? Kadan ka warning? Kadan ka mado kata-kata? Bapinyo jing shay. Na kani vision ka ba Ezekiel uyoi? Kanang manum slam ngan keren no? Hagani ka par. Iya kani ka jingyo ipaw kabakraw. Baw Ezekiel uyo baka kami nang tayo nagaduan na siya po jang ka temple. Bat ka kusoy kani ka kabatuot siya kamat. Fi kabangakwa ngan keren man taga Sngi kaday. Ba ublay upen iya kani how Ezekiel. Nganuat banong kadega jingkwa jong blei ban kran shangi menta baga temple kayeng mani kujing shakri blei laka he nagarit laka itanat negam itanat kayeng mani lani ka temple kujing shakri blei kadai bandan ka kabami na po ang akwa vinda yo ikataga Ktien nga puli gani nga dan jing shakting ro. Nga shakting bayo ka jing shakri blai jingi. Kadan tangka eka ba terkhong. Tangka eka bam dan jingim. Tangka eka ba kaban sarngat no. Kabam lang jing mentoy. Kabam la banwanra jing imi gibreo. Nga shakting nga ba nga perkhat gani namar nga dan jing shy na nga puli. Balay ba blay upen iyo Ezekiel. Baka ni ka kami na ka temple. Bat nga sa Sohthri ba blay kwa yung imenta. Bat nang ishakri blay. Nginumwat yung ka Jingiaseng la ka he. Na ka ret na ka Nongpoh ka design ka architecture yung ka Nongpoh. Naipet yung ka ta. Nga kwa pinpet. Dan ni em ka ba mi. Naga Jaka ka ba kentang. Kami ni em malagasngi. Na malalakam dan sengabangan itu ifi. Kajing syakri blai kaba dan nakatuga Jaka ladakam dan kaba mut bakatuga jing syakri kaba dan nakatuga Jaka kamla banwanra jing yagi brio kibawan Jingiaseng. Keren bet clear direct tangkumta.
ngakwa bangan kran kelum ya ni jingkran ya ke jingiaseng jingi ke jingiaseng kiwei ya baro ke jingiaseng ngakran langi figi besngap yang agani ke par pet ba baka jingiaseng ke jaka ka bapile jingiaseng kam deban mi daga eke ba yap daga eke ba terkhong daga bamdan life ka bamdan jingim ngakwa bapinyo I ka deban mi ke jingim ka balang ka ka bakin jaman sim napo jaga jingiaseng Lada mdan ngan itu ifim dan jingim ngan ang biang bun sini kita kektian. But ke point jangan ke bangakwa ngan keren ngan ke por ke day bak ke temple ke yeng Jo Blei ke jing Sohthri Blei kala ban ai jing pen kia jing pelait jing penim sekibrio day namar bakadan ngan ke Lada kam dan ngan itu ifi ke day ke pama lada ngi Sohthri Blei. Nama baro kibriu ki kynduh ki jingkyrkhu ki jingam ki yeng ki sam ki kynduh ki jingpang ki jingkrow ki yeng ki sam ki kynduh ki jingpat ki jingpra ki jingimbriu ka dana preng ki jingpen shoy ki bekraw ki pertai ki jitlut ki jinglang men sim baro ki briu ki bawan ki jingseng ki deg badan ki jingkit ki bekia bat ki dan ki jingkyrkhu ki jingsliang ki besyirkai But lada ki wan shiga yeng Jo Blei lada ka tu ka yeng Jo Blei kam dan jing mut eru lada fi Sohthri Blei katnoro nakataka daw nga kren ni gani Ktien ba fi devin skil to ba gani ko ka dan kampalat na ka temple ka jong jing Sohthri Blei kawai ka bangayo I hang ni kadai nama banganumyo ban kren bon ngan peni fi ni bagani ko ko Ezekiel yo I haga jing yo I pau jo kabang skiltnat baga Bible kong bagani ko ka tuot na kaliang ka basyakaman fi gadan ni Ktien ka ba ang kani ko ka tuot fi ka barabar ka Balang jo kadai ka besneo ka ba Shillong tu ajo kadai ka ba attract yaki knyang jingpang kanu ka Balang ajo kadai ka ba bakla kadai ka bamday ka kelalong stagnant ka kelalong ka Jaka ka bam tu but ka attract lani ka khot yaki knyang jingpang ka besneo Andai ka ega bau Ezekiel yo I ni ko ka bami na ka Jaka ka bakintang kam day ka Balang ka Bible ko ang ka ba tuod shabar kami na ka Jaka kintang kami ka kirsay ka berit tang ba kami shabar ang ka Bible kani ka day ka Ktien ka bang akwak ngan kren fi na ka Sngi lada ka dan apo jang ka Jaka Sohthri Blei Tunginum tiang ban penmi ya ka shabar bagani ka kanyo balang ka jingkyrkhu ya ki brio baro agani ka pertai teng ngidan gani ka mindset kada komprehat jingi ban nangi Sohthri Blei ngi kwa tang manyo I ba kani ka kan lang ba ay tu jiseng Jowai bet mag revival kan ja tang yang mani jingi ka jing tray jong play kan debi tang yangi bat ngi kwa tang ban sialap mi tang paramangi bat tang paramangi nga kwa nganong ifi lada ka kadai ka ba tang hang to apa kan salang bat pinsa yo I kan wanra igi problem ki bubun Balang mapen mi ya kene ka jingkran lyngba kene ka YouTube channel Balang ikran online ni kamalaga Sunday Balay malagi jingiaseng ipresang man pelait hindi bang ikwa man pen iya ladi hindi bang ikwa man show si Gabriel yaga jingiaseng jingi haray kaday ka nongrim kaway na nongrim kaday baka ni ka kapami na ka jingiaseng ka jingkyrkhu ka jong blay ka ba penmi nang ni kamday satya banday banlang hajo kamday ban sako na pa kaday ban shlay kaday ban kursay bakaday ban tuwad jabar Babaro kibreo kibadana ngano ka judgingat kibawana ka bakum kuno ka background kibaday nang noro kiday banyo banmat iya kini ka ka bami nagajaga ka bakintang takadaw ngayang nang ni mga kren biyang iya kini ka jingikay
Pet bahal ada kalang stagnan ke jing Shillong Blei. Pet bahal ada vio baga jing Shillong Blei. Kesakut hejo. Pet bahal balai ke yok ke Shillong kumjo, shigumjo. Yok ke klem tuat shabar. Ke klem lang jingkyrkhu ya ke imlang salang. Ya ke brio ke bejat ke berem ke bepat ke bepra ke bepaidien ke bejingai ke bejinjar ke bekuslai. Pet bayok ke Shillong tang ke jingelek kai niam mang tu apa. Ke tagade ke babakla. Nai pun kami ke kamu Blei. Lada ke ke badanang tu kalang ajo. Kamdan jingmat. Nasngungu U Blei bang pet ye gani wat ladang amlet chigi wepe ke jingikai aringan kren bet iya kani ke point na kani ke par ma Ezekiel do yo baga don na ke temple bat ke babot nang tagaday yo baga tuot ang sungatanat palat igani ketuot shabar ketuot kajing Shillong Blei ke beshisha kadai ke Balang jingkyrkhu shagiwai kamdai ke ba laban contain nang to apa kadai ke ba slay ke betuat ke bami shabar. Tangini pet ye gani ke jingja gani ke par. Ngan puli na ke lenang ke basabu nyaw Ezekiel ke dekat balai. Habau tau brio ulami no syapang mi ngilam balu sai tau haga ketiga jang ula tau sya jar pro. Ba ula peniat yang alang ba ki ke bekat haga mat sola. Ula tau pat sya jar ba ula peniat yang alang ba ki ke bekat haga khasio. Ula tau pat sya jar ula peniat yang alang ba ki ke bekat haga singkai. Hadian ke tau ula tau sya jar haga balalong kawa haga ba ngamla baniat lyngba ba ula haga kukuno brio melayo yakane. Pigani bedan kamba bapin shashkor. Nyngkong u Ezekiel u pet nabar. Uyo iba kami ko na po ka Jaka ka bakintang. Bat kani ko kamde ka Balang ajo kadai ka bami shabar. Bat nda kami shabar ka Bible kong kalalong kawa. Katuot shakawa. Fi kani ka kaklemi nang ni bakali tuot sino ka tuot shawa. Bat nakala tuot shakikin jawa. Kapangasngal tenat ang ni kadai bat bahay ni Ktien U Ezekiel u shuyo nabar u petkaya kani ka Nda kani ka kalami kalapoy shakawa. Umi uni ubrio ubanganget udewa angel. Ubat u sait ho haga ketiga jaw. Bat u tau haga to ko kabami naga temple siya jar pro. Bat u ang yaw Ezekiel hiyar haga ni ko kabangaladep tau siya jar pro. Ndaw la hiyar ka kakat haga mat sola jaw Ezekiel. Uang apsyuangan tau biang sa siya jar pro. Baruang yat sa bajaliw. Bandaw yat ka kakat aga khasiyo. Utau sa siya jar pro. Baruang Ezekiel hiyar biang siya bakam jaliw. Bandaw ngam kapay aga singkay. Sange utau sa siya jar pro. Bat u Ezekiel ungamlut baro. Barum layat siyo. Uhaban jingi. Mon mi serengkau. Fitip kepoin janga gede ke badan kam U Ezekiel u Blei upen iyo. Ia kene ke vision. U yo iya ke ke bami nege temple. Bagatuat shabar ke kelalang kawa. Tamang asngal tenat ba u Blei kwa yo Ezekiel. Ba un syuyang ban petkai ia kene ke U Blei uang Ezekiel ngan tau ye gini ki hajar pro. Men hap ban ringko apa gini ko ban men hap aniat ye gini ki hajar pro. Ngadwai ba U Blei un kta ye figi besngap ye nga gini ka por. U Blei ngan bu gini ka poin na gini ka por. U Blei u dan kam ye ka leadership. Dapat baik ke Ktien. U Blei u dan kam ia ke jinglong nong yalam.
kabalong lakloi ban ringko haki ki Jong Blei ki Jong mense mekoi kabami naga Jaka kaba kentang ukwa banginum long tangki nong pet kai hanrengin degi nong elam ki banot ban ringko ban shimbenta haktu ka kaba Blei upen mi naga temple fi ngam kwa babin shupuli yaga jingtrai Jong Blei haga pertei na syukran yaga revival kabajan aduk mendai aduk menta na syukran yaga jingtrai yaga Jong Blei shakiwe kiri na syuyo yaga jingtrai yaga Jong Blei shakalengi Jaka ngakwa bapin tip bau Blei habau peni ukwa ru bapin yadan benta bapin involve bapin participate bapin yadan benta lang hakaba fidei mapi kum kinong elam ban ringko lada kinong elam kim dei kiba experience yakanika wa im bat ika jing jelio jongka ngani tu ifikinom la ban sngoto yaka jing trai ka jong men sim Jong Blei ban yarap yakiwai kiba yang narot Nagkatagadaw ngakran ni gini kubar man na Sngi. Mau Blei kwa yung Ezekiel ba unlang tang spectator lani unang pekay. Mau Blei kwa yung Ezekiel ba unday ubanot banyaring ko lang. Naisupet yung jingtray ka Jong Blei ka ba dyan hakaleng. Dan lelay ka ba pet bat ki ba criticize yaga jingtray ka Jong mense makoi fitip ka niga ka ba im ngan ong bet yaga niga par ka kren yaga revival yaga jingtray ka ba shisha ka Jong mense makoi fitip ka jingtray ka Jong mense makoi kanong meet na lum na wa kanong meet na ninang tay kan meet na ka yeng Jong Blei kan meet na ka Jaka ka ba dan ka duan fitip ka duan ka krenega jing Sohthri Blei jong ka Jingduwai jong ka jing Khynnah jong ka jing aingo jong ka brio ka banut ban sacrifice yala ka jong ka bar ban duai ban charging it ban permi ya ka nika wa umaim na pa ka Jaka jong ka jing Sohthri Blei khnang ba kanwan ra ka jing im ki banget kanwan ra jing im ka pertei Mdan jingkermen ya kan igari ke jat benriu ke jingi shabar na ke jing Sohthri Blei nama de tang ka ke pami na ke yeng Jong Blei kabala ban wanra jing im bat ngani thui fi u Blei kwa yu Ezekiel tang ba un shiyo hanrai u khat yu ba un yara ke ni ngakrani no ino ke bade ke no elama ke ni ke pada ke baburam Tanginum shupet yaka jing bakla jong kitu ki betray yaka kam ko Jong Blei ki be yat home and sim Jong Blei tangin not yaka ban ringko lang apa ka jing tau ko Jong Blei fitip unil saito de ka jing san bagan jamin sim hagan nongrim jong Ktien ko Jong Blei bapinum la ban yayat bat kani ko shabar naka na upod usam jong Ktien ko Jong Blei Pingi haban experience na do ka matsola. Ngin haban experience na do ka khosyo. Ngin haban mat na do ka singkay. Ngin haban ngam jilap apa ka ni ka Haga bangin na yo jingi. Ngin na ngamlot ka pa kran ka jing pandap ka jing panbaptis ka Jong mense makoy. Dan penifi ka ni ka nongrim ka kraw palat nga ni tuwi fi. Balang tre ban hiar ban ringko finom singot hoi eru eham nai subatai ke brio nakawan ke jing trai ke Jong Blei finom ya klumar lada firingko shuamenta nakawan ke jing trai ke krau ngani thui vinda ba mensim Jong Blei wan u sweep kandan ke revival ke krau se jisen hagani ke pertai tangin ringko daga bangi sedang nakamat sola
Pinum la ban skil tho. Ya ka jing trai ka jo men sim jo blei. La da fi mut ban rinko bat pin yap jalop. Don give yap jalop. Ha ka jing trai ka jo blei. Na ma bakim skil tho. Ka pai shi ka ba bakla. Ki yap ha ka bakin jamin sim. And rai la da fi sedang na do ba sedang. Da ka lenti jo ka jing skaret. Da ka ba piat na ka wei ka sin jam. Shi ka wei ka sin jam. Na ka mat so la shi ka khot siu. Na ka khot siu shi ka sinkai. Na ka sinkai shi ka ba fi jingi. Ha ka buram ka jo blei. Fin la ban nong ka jingkyrkhu. Shi ka ni ka pretay. La da fi yat da ka takarukam. Sngi U Blei bau ni u angel lang ni. U klem ang Ezekiel ngapen iya mega ne mas snut ho u klem ang da. Heri u ang Ezekiel menam snut ho hiar. Ban ngai U Blei bo Ezekiel hiar. Nga khat di figi ba snap yung ang kini kapar. Piklo ne man hiar. Pinam snut ho iya eru e am iya gani ka Jingiasyllok Blei. Fitibam Pilaban yo filaban tip shibon. And they let the fiklem participate, fiklem involve. Fiklem ye done Bynta hangta. Finom snut ho, you could jing try to play. Nga kren igane, the jing snut ho, the jing champagne. Ngam kren shong shit. La janda and southful snem galayad, a gonna jing sugar play. Bangadan man itu fingi dang day ban learn shibon ban yo jinghikai shibon hagani ga lenti kubamayan kujo men sim jo play ngimla de ban ya cherinka u nginterkong ngimla de ban chubatai gibriu go la dira dingi klem rinko ngajujubab gibriu ngaju ong gibriu ki bakli ga jing trai ga jo play ngong la da fimpat junang jingi pimpat julet sumban nang jingi la da fi yo I yo we bre bo hab awa fin le kum no pin ong kum no pin batai kum no la da dan bahab abe la di pimpat jurungko ngasait penrkhi gi Khynnah samla ngong Banya ka basya ka no kababa pet na marfiyo ite baba pet but bon ki pet aga jing try ka jong sim jong play na makim sngot ho teng dan ki bong ni de no men sim ksoy ni bong ni la bakla kani ka la ya la le song shit hagta ka ru kom ngim pat jurung ko ngim sngot ho balang kum no but pim lai ru banya rap and they let it done no bala jurungko ubanang man jingi ubisngau tho iga koren jango la da yo I badan bahab pa daga besuk unrungko bat ulaban batairu naile kumta bapin la im bat ka ngani tu ifika wa ba im yo briu banang kade ka jing snau tanat kam de ka jing jinjar Naga daw fi U Blei u ay ga vision na Ezekiel kade ka message kade ka jingikai kade ka picture pang iti ban yo I ga Jingiasyllok Blei ka baning kong ka temple ka man ka ka bami naga Jaka ka bagintang bat gani ka kam de ka Balang jo kade ka batuit shabar bat naga tuit ka klawa bat hagani ka wa U Blei pan I Ezekiel bat u ong urung ko balay na mau de prophet de nong yalam to ka jai Israel u de banang ban sngal tho yo ka jingtleo jong ka Fi ngam kwa fi snap yung nga ni gapor bapin chu sngot ho nga kwa ba Jingduwai no try rap yung nga alam nga habang ayo iba ka dang jing try ka jame nga lek ang ta nga ni involve ang ta nga pet ka lang kum no fi gidan gibriu ki ba shukran klumaro yung jing try ka jame sim ko na makisuyang na rot Nagi yo I away bu Dwight lit nagi yo I away bu shot home and sim yo I away bu klon home and sim la ni yo I away bu sedang man mo man ni tho le pa la ni man pen pa ki jing ai man sim teng ni perkhat bagila le bit le bakla bat ni sedang ni ka ban kren shibon dan le ka ba min saus dan bagi kren persha wa ki jing trai ki jom man sim ko kai ka daw de ba fi klem tre man ring ko ile de ang ta Fi num skil tro e yo men simme koit, la da fi klem experience yo men simme koit. Fi geniga wa gekrenige jing tro jong ba krau go jong blei, da men simme koit ban jashi sho, ha geniga Sngi jingi, kandang jagene.
Lada pemtre ban rengko. Lada pemtre setia ban rung syakata ke jing syakri blai. Daka bapis dang na mat sola. Finum sngot ho ya. Takadaw nga peni gani ba kani gade ba don kam ka tagatai gi nongilam bangi day ban sngot ho ya ka ban ya ka ban ya don Bynta kum gi nongilam bangi day ban rengko lang apa gani ko Daka bas dang na mat sola. Compare pi syakri blai kan no pi wan na no background pi pas kum no pi long kum no hakaji day ban mensi mo khoi pi hap sedang na sedang. Compare Apostol Paul medeu ba start kat no menang kat no me tip kat no me pas kat no me sngot ho kat no me start kat no anai la me ya men hapan matla me hapan yo ke jipen baptist jong mensi mo khoi no Ananias the people nang ba khandai kam apostol but nang to hap le jeri klau arabia ban ngam jeleo haga jing trai ke jong mensi mo khoi jong blai ba una mi nang to umi da ka wai ke rukam yo I ba ka ta daw ula ban hikai ngi ye ke jelio ke jong jing trai ke jong blai namar yala de ula ngam na de besdang bat ula rung se ke jing da pura ke jong jing trai ke jong mensi mo khoi hang tang ko ngan pen ifi ngap a singala ong pai finga nom kren bon namar kaningala nang sabunyo kanan palat shibon ke bekodor Nganom kren ke ega mat sola ke jing shikri jong mat sola ke jing shikri jong khotsiu jong singkai ke ega jing mut bangi de ban ngam jelap bat bangin mi nang ta bangin nang man jingi pitep kidan ke jing mut tamang amla man wan ra ni ke bang shikwa ke dei bangin sedang nadu besdang bangin pois ke jing da pura ke jong play ke jingem pet ngini pet ye gani khndiat ke bang nang yo por Kabang sngot nat ang ni kadai ndaw la pen I gani ula ngam lang o Ezekiel ula mi na po katuko u angkom ni tongan puli Onda kumta ula yalam nga ba ula pen pai pat nga sherut kawa nga puli khat benyo ani kapar Tia bangalalit pai pat akmi ladan bun agi Diengdoh kawa gawai galiang gawai pagaliang Tula ang nga gini kimi no sigarimi ngi begin toy arsut siga araba baginang to chapang kaduriaw ken ki balapin mi no kini to badi ki an penbaha kan jati bau kun jajing tau ba imbara obajay haga jaga baro siga baki wa gi to un ken to an salong bon pelin ki dok khan amar kini ki ki paisata badi ki kaduriaw an penbaha badi ki baro kan im kat siga bakawa katoj Hanga kwa bapin yo igani ke jingmat. The ngap ay igani ke point ke bakat do ke bangan pen I. Magani ke kami na ke temple. Kadai ke po liu ke bami. Na kami shabar ke let shikawa. Nakawa ke hikai ke brio jong play. Andai nakalalat nakawa ke point shika duriao ke keren shika pertay. Ke keren bat nakalapoy yang nagidang ke dieng shibon. But nang tade baro ke jing tau ke bejay po tu duriao ki kala imbiang makat seka baka tengkho ke ni ke wa ke bami ni ke temple kawan ra jing ya baro ki bala janyap kani ken ke de ke revival ke shisha ke revival ke crowd ke de ni ke pen imlot I ke jat ben rio baro Ngan ong ifigawe ke Ktien ke badan kam angne. Mdei u Ezekiel ubawan ra jing Mdei u Ezekiel ubala ban pen igini ki jing tau baro. Ubala ban pen mi ding ubala ban pen mi igini. Kade gini ka wa ba ke bale ye. Kapa u Ezekiel ude ban sinang man ito lang bat gini ka Unyo iba kani ko kan try de bar. Katnongi misap, katnongi kon, katnongi knyom mabagi try ka mo blay. Katnongi kwa man yo iba kan roy, katnongi kwa man yo iba gi brigo nyo jingim. Ndangi persyang de bar jong ngani to ifiga Bible kala na kan shy. Daw pa ya pamlam ni de bar. And daw minsim jong ong try.
Pi u Ezekiel lang ni usulong tang unong ya lenti u besia involve lang bat kani ko baru yo ikum no kani ko ke try ndakalet siga duri au ke krene ke jing pen ko besia ke pertai fi u blain pen bon bagi breu ke pertai nganget ba kibon ke breu ke banlet sebenang bani setujo nama blai ula plega lenti ke bakrau lembaga jingiap jong Jesus Christ. But hagi ni Sngi bakat do jengi on ai ni ka bat ngi Jowai bat ngi nget bagi ni ka benta kala sedang ban mi bagala sedang ban mi keleng ban pen mi ke jat pen reo Bible na pipuli jerom go ang ginong tong doka ki yang hala ke jat bat ki tong ki doka ke krene ke jing job ki mensim ki bakodor ki babon jat ni ke pertai kin pai show try kanan ke soul winning ke harvest time ke bakrau palat hagini ki Sngi ki jingi menta finu ikat sebalai ki bruki angnot ke gospel nama kadan ke be ke betul mdai mangi ki nong elap dai ni ke ke betrai bat ngi dai bandan ki bruki benang ban hiar ban rengko ban trailang pet ngan pen isu syo ngasngol tiang ni khat ke ba kat way ba kong ya ka Jaka kti bat ya ka sa jat an ampen ba on IT no ika shigamlo kani ngakren daga jing pen pau ka ba ngayo balada fi shakri blai pim tre ban to lang ba gani ka ka ba mi ni ka temple kanumla man leche pi na mar kani ka ba flow ne kani ka ba to kam de ka balang ajo la da filang ajo abagani ka to kanumla wan chepi nakatadaw ka dan kami pi pin kenter gi jing sngo baro ban ilot gi jing sngo kerpang baro ban to lang bayo pi sha ino hakani ke wa ga bami na ke temple namar lada kam to kan klasa jat kan klasarang kan sneo kanan ke knyang jing pangang ta bat ka bible ko ni on IT ka gamlo fitip gamlo ke krane ke jing pen khoi fip ke jing pen khoi ke jing pen shitam fi kanawan ke persecution ke pen khoi man ngim kwa mangin hab ke persecution ni kwa ngin tuot ban unu mensi madu ke jingwan ke jong try Bapinda puli nang ni ka Bible kong ajan kawa arut kawa kenya kani kaliang bat katay kaliang usok baro balong jingba mun mi ka jong u ka sla jong u kan trkhong lemni usok unom du un say lo usok batamay malaw banay na maki jaka gimi na ka jaka kentang ti usok unong jingba ba ka sla jong u galong ban pin kya ang snutanat ikani ka ministry kami ka healing ministry ka jing shakri jong ka jing pin kya pen kya ig brio na jing pang na jing crow na jing mot na jing em na pop ka pen kya ba ka pen mi ig brio ki ban yang fi na khlem kren lot ngala ong fi kini ki ding ka kren ig brio chong play kin mi shibon ki ba yang ka hagini ki Sngi ki ban Shakri U Blei ki ban sailo so amalaga ayom na marhaba ki yat bel kini ka ka ba mi na ka temple kini ka tot kini ka kini ka tot kini ka ba kabahaba ka day makahang no kan imbed nga kami lenti ba lada kidan ki yang ki sem ki bapat baprakin kya aba kani ko gatoal lada kidan ka jing ka balangap aga addiction kin light haba ki priang ini ko nga nut man ong ki briu ki bala phaidin ki bajinga ikin yang biang zisian lada ki tre ban rung singani ko wa bat nga kwa bangan ong fi shikintin sho bangan pinkot hagani ko par puli ngani ko nang ko sa punyo pinyo jing shai shibon Kam day ka bo blay shupin ikayo Ezekiel. Kani ka day ka bo blay kwa ban ayangi bangin tip kumno ban Shakri U Blei. Nakatakadaw nga kali lang mga ni ka jingkren dyan. Hato kami na na ka temple. Check bahay ka tala na fi Shakri Blei. Filet jingiaseng lada ka siya terkong bet. Rung ru terkong, mi ru terkong. Tanga kwa bapinda jit, bapinda wat, bapinda pet ba. Namar piniyap ladam dan Wadi ka pimyo iba tangshu do lang tayo na mau plang baka penbana ka sarkar ban pendo pimyo iya do kat no ki brugi tiet na makimla klam ka nga kwang ano ifi kumno filaban maga jing Shakri Blei klam man sema khoy klam ka jing try ka jing Blei pinumla man kadran ka man taban wat iko wat iko ni ko pet iko jing Shakri ka badan kabami kabalang jingkyrkhu
Kenang ba binyo long ka jingkyrkhu sige babon bat ngapen kut biang daga banga ong. Dan kam ginong ilam ki betre ban ringko agni ko ki besnothu yaga koren jongka. Bat ni dan kamru bangin snothu igni ko wai. Bangi day ban tip bam day mangi. And day day man sim to blai. Uban lelo di keke paro. Nganget piyo jingkyrkhu daga ni ka jingkran. Ngan duwai no ni ka paro. Kupanga yang daga ni ka jaka daga jingdan rakat ke jame. Ngakran ni ka ni kupa daga jingay. Mamen plelenti kupa iki brio ki besngap. Baka ni ka jingkran kupa kan penki biang iki brio. Bagin wat ku try ya ka jaka ka pamium. Bara bagami ku try kin tre ban ringko ila dikin persyang. Ya kapanya don bentalang bat kita ka ku jauh mensi makoy. Mabakin nang ban yo i bagi brio jong ka pertaikin yo jing penim. Mabakin tip bamday makiban yo buram. Handay ka ka batray. Ka bawaray ka jingim. Trying at why men yo buram lamagani ka jingkran. Men kyrkhu kan jisu be igani ka ktien bakan man roy ha ka jing em jagi brio ka kerteng ka jang jisu ni Jowai amen bat amen to blain kyrkhu ipi ko bless you.